Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kum shi bynta jong ka jingai sngewbha Christmas lane ka Christmas gift, u MLA ka Mawlai Constituency, u Bah Proses D Sawkmie, ha ka la sngi U Blei ka 19 tarik u Nohprah 2022, u la sam ki jingïarap kiba kynthup ïa ki tiar shet tiar tiew, ar tylli ki Sintex, ki terpal, ki shuki bad ki nep syaid ha Mawlai Umjajaw. Ïa ki tiar shet, ki Sintex bad ki shuki u la aiti sha ka Dorbar Shnong Mawlai Umjajaw, katba ïa ki nep syaid sha ki nongshong shnong jong kane ka shnong. Nalor ki tiar, u MLA u la noh synñiang ruh 20,000 tyngka na ka bynta ka jingpynkhuid shnong kaba kin pynlong ha ka 21 tarik u Nohprah 2022. Haba ai jingkren ha ka jingïalang, u Bah PT Sawkmie u la pynpaw ïa ka jingkmen ba u la ïoh ban rakhe ïa ka Christmas da kaba ai sngewbha sha ki nong Umjajaw. U la pyntip ruh sha ki ba ha shuwa ka Christmas un sa ai sa ki solar light san tylli shuwa ban pynïeng ha ki jaka kiba ka shnong ka la jied, bad un sa pynmarammat noh ïa ka surok ruh. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Bah Wanseng Jyrwa, Working President ka UDP Mawlai, na u samla R Lyngdoh bad kiwei kiwei. La pynïaid ïa ka jingïalang da u Rangbah Shnong, u Bah P Majaw. Lei i ba hapdeng ka jingsynshar jong ka party NPP, hooid ka UDP ka don lang, hynrei ka shu long tang kaba shu pyndap ban pynskhem ïa ka sorkar, hynrei kam don ei ei ha ka decision making. Bad ngan ïathuh ïa phi, lei i shibun. Namar ba sien ba ïalam hi da kiwei jaitbynriew, ki bun kiei kiei ki jingduna kiba ngi ngim shym ïoh. Hynrei kane ka kynti mynta lehse ka party UDP ka dei ka party kaba khlaiñ, ka seng riewlum kaba khlaiñ bha. Bad phi la ïohi ruh ba ngim pat ju pynjop ïa ki seng riewlum. Te lehse kane ka kynti mynta ngi ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, ba ngi tip i Bah PT Sawkmie in jop beit. Hynrei ngi dei ban pynjop don burom ïa i, namar ba lada ngi ki nong Mawlai ngi pynjop ïa ka party UDP, kiwei ngi i ba ka jingkhlaiñ ka party UDP ka don ha ka shnong Mawlai, kiwei ki shnong ruh kin ïoh mynsiem. Ba pleng peit ki nong Mawlai mynta ki la sngewthuh ba katne ngi shah ïeh, katne ngi shah ñion ka jait ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei kane ka sorkar kam ïohi. Mo, da ngi kren ïa kata ka long kaba ïar bha. Hynrei kaei kaba ngi i ha ka shnong Mawlai ka long ba i Bah PT Sawkmie hi i don ka jingïadei kaba jan bha bad ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Bad ha kajuh ka por ruh i long i briew iba trei. Bad im shym la ïeh ïa kano kano ka shnong. Nga la ïohi ka jingtrei ka jong i, mynshuwa ngam don bad i, nga don bad i tang haduh naduh u 2018. Hynrei nga ïohi ka jingtrei ka jong i bad nga shaniah ha i, kum ngi ki nongbud ki jong i, ngi shaniah ba ngi i ba ka jingsmat ka jingsting ka jong i, ba im shym la lah, ba im shym don kata ka mynsiem ban peit shiliang ïano ïano. Hynrei i la lah ban leh kaba bha tam na bynta ka shnong Mawlai baroh kawei. Katne ngi sakhi ba nga trei shabar jong Mawlai, ba bun ki ong beit ba kum Bah PT Sawkmie ym don, namar ba ngi ïohi beit ha ki media, ha ki social media, ha ki news channel, kaei kaba i ai lada ka dei kaba rit. Lehse ine i long jingai ba rit na bynta ka shnong ka jong phi, hynrei kane ki dei ba donkam bha na bynta ka shnong ka jong phi. I ai ba rit ne, jingai ba heh ne, i pyni beit ha ka media, i pyni beit ha ki news channel, namar balei? Kine ka dei ka bynta, ka dei ka bhah jong ki nongshong shnong. Ym dei kum kiwei pat ki MLA lane kiwei pat ki nongmihkhmat kiba ngim tip ki leh aïu baroh shi snem, naei ka pisa, kumno ka leit, kumno ka wan. Ngim ju ïohi, ki shu ong beit ba ngi la leh kata, ngi la leh kata. Hynrei phin ym ïohi ha ki media lane ha ki news channel, namar ki tieng ïoh ki don nongkynthoh. Lane ki tieng ïoh ki don kino kino kiba kim sngewtynnat. Namar ki leh ïa kiei kiei haba rieh. Hynrei Bah PT Sawkmie ki leh ïa kiei kiei haba shai. Bad ki briew ki ïohi. Bad haba ki ïohi, ka dei shisha ba i long accountable, mo, ïa ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Ba ngi tip ba ki briew kiba stad ki tip ba u nongmihkhmat jong ka shnong Mawlai u dei uba kumno. Ym dei tang ba ha shnong u trei, hynrei ha assembly ruh uba kren. Kiwei kiwei nongmihkhmat phim ïohi, bad phin ïohi ïa ki tang bun ki shu sngap jar jar. Kim ju lah ban raise ïa kano kano ka issue jong ka shnong, jong constituency jong ki lane jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei Bah P.T. Sawkmie, kano kano ka bynta kaba ktah matdong ïa ka ri bad ka jaitbynriew lane ka shnong Mawlai, im ju ri, hynrei i mih beit shakhmat bad i kren, bad syn ba la kren ka don beit ka reaction nangne nangtai, ka government ruh ka hap ban sngap. Phi la ïohi ka surok, phi la ïohi ka um, phi la ïohi kine kitai ba bun. Ba i Bah P.T. Sawkmie i la kren ïa ka pule puthi, ïa ki liang ki nonghikai, syn ba la kren hi ki nongmihkhmat, ka don beit ka reaction na ka government ba ka tieng ba kam dei ban leh kumto. Hynrei ngi ïohi ba u nongmihkhmat jong ngi u long u biang lut na dong sha dong. Te dei tang ha phi ki paidbah. Lehse kane ka shnong kam dei ka shnong kaba heh. Bun ki nongmihkhmat teng teng ki peit beit teng ki shnong ba heh. Ki shnong ba rit kim ju peit. Hynrei kawei pa kawei ka vote, kawei pa kawei, kawei pa kawei u briew u don ïa ka hok. Bad kata ka hok ka long ba phi ha ka sngi kaba phin thep vote, phin ym klet ïa i Bah P.T. Sawkmie, bad phin kheiñ naduh ka sngi kaba i jop bad i trei na bynta ka shnong haduh mynta ka kynti. Phin ym puson bha. Bad ïa ka jingïakynduh ka jong ngi ki nongshong shnong, ki paid u Khasi u Khara ha kane ka jylla ka jong ngi. Ha kane ka por ngam kwah ban kren bun, ngam kwah ban pynjrong, nga shu kwah ban buh tang katno katto katne tylli ki point kaba nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, bad nga kwah ban ïalam pat ïa phi kumno ngin saiñdur bad kumno ngin pyrkhat ïa ka ban wan jong ka pateng jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ha kane ka por kaba mynta ngan poi ka point kaba nyngkong. Ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ban kren ka long ba ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki nong Mawlai. Haba ngi ïoh ïa u nongïalam kum i Bah P.T. Sawkmie, phi shem bad phi lap bad phi sngew kumno? Ha ka jingshem ka jong nga, nga la peit, nga la mad, ngi la bishar, ngi la ïit bniah, ngi la peit bniah ba kum i Bah P.T. Sawkmie, baroh khoit kita ki nongmihkhmat jong ka jylla ka jong ngi, lehse ngi lah ban ong bad ngi nud ban kop ba la ñiar ban ïa compete lane ban ïa compare bad i Bah P.T. Sawkmie. La ñiar ban ïoh ïa ba kum une u briew uba da long shisha, uta u briew uba da la ih ïa ka por, u briew uba da la long shisha, uba da la bit la biang ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ka jingnang ka jingstad bad ïa ka jingsngewlem ïa ki para nongshong shnong. Um dei kumba phi ïohsngew tang kito jingrwai, mih tang ka khmat, mih tang ka khmut khlem ka khmat, khlem ka shkor. Hynrei i Bah P.T. Sawkmie haba ngi phai, haba i don ka shkor ban sngew, ka khmat i lah ban peit lang. Hynrei haba peit ka khmat, ka kti ruh ka don bynta lang ban kner hangta. Haba don bynta ka kti, ki nongshong shnong, ki para nongshong shnong jong ka Mawlai ka jong ngi, ki kot lang, ki ïoh lang ïa kata kaei kaba ma i i leh ïa ka bynta ka jong ngi. Kata ka dei ka bynta kaba nyngkong. I Bah P.T. Sawkmie i la long shisha uta u briew ba trei shitom na ka bynta jong phi ki nongshong shnong ha kane ka shnong Mawlai Umjejew bad na ka bynta ka Mawlai constituency ka jong ngi. Te ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw bad ngi dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba la ai, ba la sei kum une u riew rangbah ban long u leader jong ngi ha kane ka shnong hangne hapoh Mawlai constituency. Kata ka bynta kaba nyngkong nga kwah ban ïeh hangta. Bad ka bynta kaba ar, ka bynta kaba ar ka long kaba ngi kwah ban kren na ka bynta ka im lang ka sah lang bad na bynta ka lawei pat jong ka jingim ka jong ngi, jong ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Ka bynta kaba ar ka long kaba nga kwah ban kren ha kane ka bynta, namar ngi la mad bad ngi la ïohi, ngi la ïaid lynti, ngi la ïaid lyngba ha kine ki snem, ha kine ki san tylli ki snem. Ngim da kdew than kitei ki snem kiba la dep, shibun ki jingeh, shibun ïa ka jingpynduh jingkyrmen na ka bynta kane ka jaitbynriew kaba rit paid ka jong ngi. Ngan shu ong ïa phi tang kine ki jingïashem hangne hapoh Mawlai, hapoh jong ka jingïalam jong kane ka sorkar NPP. Ka sorkar NPP, kaei kaba la wan siew ïa ngi, kaei kaba la wan ban ai ïa ngi ha kane ka shnong Mawlai hangne. Ka kyntien ka long beit khublei shibun bah ïa kine kiei kiei ki jingleh bha ki jong phi na ka bynta ka shnong ka jong ngi. Ym dei tang kane kaba mynta, hynrei ha ki snem kiba la leit noh, ha ki sngi kiba la leit noh, phi la wan ban ïarap bad phi la don ruh kita ki jingkular ban sa pyndep shen. Ngi la dep ban ïakren bad i Bah Seng, i ong ba ngan sa leh ïa kata ka surok. Hynrei na ka daw jong ka jingbym pat ïoh mistri, i la ong ïa nga ruh sa pynwad, nga ruh nga pyrshang hynrei nga khlem ïoh. Te kumta ka dang sah kumne. Hynrei ngi ngeit skhem hi ba shen ngin sa ïoh noh ïa ka surok ban repair ïa kine ki bynta kiba la sniew. Te kumjuh ruh i la kular ban sa ai ka street light. Bad kane ruh in sa leh noh hi. Oh, solar light. Bad ïa kane ruh in sa leh noh shen hi hadien ba la dep ban shna ïa kata ban pynbha ïa ka surok. Kine ki dei kiei kiei ba ngi la ïakren. Bad ngi ngeit skhem hi ruh ba kin sa urlong noh shen. Te kaei kaba i Bah i la ju leh na ka por sha ka por ïa ka shnong ka jong ngi, nga sngew ban ong ba ngim lah shuh ban siew kylliang ïa ka jingleh bha ka jong phi. Kane ka dei kaei kaei kaba na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi shem bad ngi lap ba haba ma i shisien ba i la kular, kaba mut ba ka kam ka la long. Kane ka dei kaba nga la lap ba nga la shem naduh ki por kiba mynshuwa. Bad kane ka dang urlong hi haduh kane ka por kaba mynta. Te kaei kaba kine ki rangbah kiba la kren shakhmat ki la pynshai ïa ngi ïa kaba ma ngi bun sien ngim tip, mo, ngi kum ki nongïalam shnong ngim da tip bha. Hynrei ki la pynshai, ngi la ïohsngew da lade jong ki shkor. Nga buh pat ha phi ki paid, kaei kaba ma phi phin pyrkhat, kaei kaba ma phi phin pynleit jingmut khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka kam. Namar kane ka dei ka kam kaba wan tang shisien bad san tylli ki snem ngin sa ïoh ban mad ïa uta u soh. Te na kata ka daw nga ong, kine ki rangbah ki la kren ha khmat ki la buh ïa u symboh jingpyrkhat. Bad ngi mynta ngin hap ban pyrkhat. Hadien ba ngi la leit phai sha la ki ïing ki sem, ngin hap ban buh, ban puson, ban durep bha kaei kaba bha ne kaba bha tam. Namar na ka liang ka jong nga ngan ym lah ban ong phi dei ban leh kumta, phi dei ban leh kumne, hynrei nga nga dei tang u nongïalam jong phi ban lum ban lang na ka bynta ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw. Hynrei nga buh ha phi ba phin pyrkhat, ba phin peit sani, phin ïit bniah kaei kaba bha ne kaba bha tam na ka bynta ka san snem kaban wan. Hynrei shimet hi na ka liang ka jong nga nga ong ba sngewbha lada long kaba lah ba phin ai lem kumba i Bah i kner ïa ka kti kamon ka kti kadiang ïa ka shnong ka jong ngi. Ma phi ruh lada long kaba lah sngewbha ban ïa kner lem shisien na ka bynta ka jong i, khnang ba in lah ban nang wanrah shuh shuh ïa ka roi ka par bad ka jingmyntoi ïa ka shnong ka thaw hi jong i baroh kawei. Tang kine ki ktien kiba khyndiat nga sngew ban ai khublei Christmas basuk bad snem thymmai bakmen ïa phi baroh. Ba lada ka shnong Umjajaw ka long barit ruh, hynrei i Bah im ju ïeh noh ïa ka shnong ka jong phi. I wan ban ai ka jingïarap na ka por sha ka por, ngam lah shuh ban ñiew katno sien i la wan sha kane ka shnong ka jong phi ban theh ka jingïarap ka jong i. Katba i lah ei na bynta ki jong kam jong ka shnong bad jong phi hi ki nongshong shnong ba shimet shimet. Te nga ngeit skhem ha kane ka sngi ba mynta phi ïohi ba kine kiei ki tiar la wanrah, ki shuki, ki khiew, ki syntex bad kine ki kombol ba in ai ha kane ka step kaba mynta ïa phi ki nongshong shnong. Bad nga ngeit skhem ruh ba lyngba kine ki jingai ki jong i ka long ka jingkyrkhu na bynta ki shnong, ka shnong ka jong phi bad ki longïing ki jong phi. Bad lada don ruh na ki longïing ki jong phi ki bym shym la ïoh mynta ka sngi ïa kine ki jingai jong i MLA, sngewbha ban pyntip bad ba ngin sa ai biang ïa kita ki longïing ki bym pat ïoh ïa kita ki jingïarap na ka liang jong i. Te hi kumba ka la election ka la jan, sa tang ar bnai ngi la ïoh ba ngin leit ban thep ïa la ki vote ki jong ngi. Nga kyrpad ïa phi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai Umjajaw, kumba i MLA i la leh bha ïa phi. Hooid, na pdeng jong phi don kiba ha une u ka kynti ba la leit noh ba i jop i Bah kum MLA, don kiba khlem ai vote ïa i Bah. Hynrei i Bah im ju leh shiliang ïa baroh hi, i ai lang beit kumjuh ka jingïarap ïa kiba la kyrshan ne ki bym kyrshan ruh im ju kheiñ. Namar balei phi dei hi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai bad i hi i long u nongmihkhmat jong baroh ki paidbah, ym dei tang na bynta jong ki nongkyrshan. I ïarap lang salonsar ïa baroh lada ki kyrshan ne ym kyrshan. Hynrei nga kyrpad ïa phi ba to ha kane ka kynti kaba mynta, ha kane ka election kaban wan ha u 2023, sngewbha ai ka kti kamon kti kadiang ka jong phi. Ai beit ïa u MLA jong ngi. Namar ngi ïoh sha u MLA uta uba la ïeit bha, uba la tip bha, uba la long experience bha ha kane ka kam. Bad dei na kata ka daw lada kumba la kren paralok ki jong ngi na khmat ba lada im don makna ha kata ka ruling ba ka government ruh, la i shong opposition ruh, hynrei ki jingïarap ngi ïoh beit kumba ngi dei ban ïoh. Namar i long sha uta u briew uba la sei kyrpang da U Blei ban shakri na bynta ka bha ka miat, na bynta u paid nongshong shnong jong ka Mawlai bad jong ka ri hi baroh kawei. Ba nga ngeit skhem ba U Blei u dang ai ïa ka met kaba shait kaba khih krat, ba dang ïoh ka jingstad ka jingshemphang, khnang ba i dang lah ban trei kham bha shuh shuh nangne shakhmat. Lada i long biang ba ngi ïa jied ma ngi kum uta u nongmihkhmat jong ka Mawlai biang ha kane ka kynti kaban wan. Bad nga kyntu ïa phi ki paid nongshong shnong, iwei pa iwei kiba i don hangne, ba lada phi leit nangne phin sngewbha ban ïathuh khana lem ïa ki paralok parajor jong phi, kiba ha ïing ba ha sem ki jong phi, ki marjan marpa jong phi, ba ha kane ka kynti ba ngi dei beit ban pynjop ïa i Bah P.T. Sawkmie ba long sha u briew ba la sei theh da U Blei na bynta ban shakri ïa ngi ki paid nongshong shnong jong ka Mawlai. Bad lada ngi bakla ha kane ka kynti kaba mynta, ka jingduh kaba khraw kan long hi ïa ngi hi ki paid nongshong shnong jong ka Mawlai. Wat bakla ko nongshong shnong jong ka shnong Umjajaw. Bad kren lem ïa ki paralok jong phi kiba don sha kiwei ki shnong jong ka Mawlai ruh. Te ngan sa phah da ita, ita, ita ban shim lem. Te da ka jrkhap i ong ngan phah da i khun shim lem kam sngewpher. Ong phah da ki kpa ruh ym sngewpher hi. Ong ngan sa phah da kiwei. Te nga ju pyrkhat teng teng na ka liang jong ngi lada jrkhap ba mynta ngi ïa khawai hapoh ïing hapoh siam. Lada ngi khawai ha ïing siam la ïathoh la sikha kano kano. Ong peit na ka liang jong i marjan marpa jong i wan i ong pyn parking lem to ka jingbam. Ïa mo, ong parking lem ïa ka jia. Te ka mut te parking te ka eh ka parking lem non na. Te nga ju ong kane kawei. Haba na ka liang jong ngi ka long ba haba la khot donkam hei sngewthuh ngi hap ïa wan. Ban paw ka long ba na ka liang phi phi donkam. Te kaba ki bym wan ka mut ka paw to kiba pang shitom ka shnong ka tip. Ki don kiba jar mynta na ka liang ki longkmie ki tip kata ïa jong. Ne ki don pat ki bym kwah ban wan. Ba plie ba kim kwah. Te kum kita ka shnong hap hikai hi. Te ka shong pat ha na ka bynta jong ki. To kaba ar pat na ka liang jong nga ha kaba dei bad ka jingkynduh jong hi ha kane ka por mynta. Mynta kine bnai la dep ngi la ïa poh shnong la jia ka jingjia ba sngewsih poh shnong. La shong kai ba ki don ki briew ba nabar. Ïa tang da wan hapoh Umjajaw da ïohsngew ka jingpah jong ka masei. Ong shnong ïohsngew masei shuh re. Poh ïoh non ha. Balei poh shnong ïohsngew jingpah masei. Te nga ong kata da ka dei he mo. Balei hangta dang bun ki bri masi. Jan shnong thaw pat pat bri masi. Te lor nangta pat de ong nga tang hapoh shnong haba wan hangne poh shnong. Te sngew hi ïa ka jingsma kaba kham sngewtynnat jong masei. Ne ïoh sma masei ne sngew hi. Te ong balei haba ri masi te mo hap sngew hi. Te kata ka dei ba na ka liang jong ki ki pynsngew. Te kaba lai pat de kaba na ka liang jong ki ki pynsngew te sngew ki ong na kaei ka daw ai Umjajaw. Don na pdeng jong ngi kiba sngewthuh ba dei na ka daw ba ai Umjajaw. Ki don ki longkmie hangne kiba tip na ka daw ba dei ba ai Umjajaw. Te don ki bym tip. Te mynshuwa te ngi tip kan. Umjajaw mo. Mynshuwa ki don ki sngewthuh hi mynshuwa. Hangne poh shnong don ïa poh shnong. Mynshuwa ka long shi kawei ka long mynshuwa. Ka long ba la ïa ka mut na ka liang jong kita kiba ïa sdang ki kam ki jam hangne. Teng teng mynta ka long ba la ïa buh sha u khaw ar sngi lai sngi teng teng da la kham da la jem u khaw, nato pat de sa pynkylla shibun pat de ka jingdih jingbam. Ka dei la hadien nangto pat de u kylla jaw. Te ki ong nai ka bam jaw, ong nga la batai hi te. Batai mynta kam long, batai mynta nem non ne. Te de mo, te nga nym batai te nga shuwa balei ba kata jaw. To kawei pat de na ka liang jong nga ha kane ka por mynta, ka mut ong na kane ka paralok. Ngi wanrah hangne mynta ka ong ne kine ki ai sngewbha. Baroh ki ïoh sngewbha, ki ïoh sngewbha, ki ai sngewbha na ka blanket. Te na ka liang jong phi sha nga skhem shibit la miet la kham sah hur hur hi kin. To la ka tip la tip hi kham riam jong phi haduh ha ïing. Te ba tap jong Bah P.T. Sawkmie la shu kynmaw Bah P.T. Sawkmie. Mo. La kynmaw Bah P.T. Sawkmie. Teng teng don shuwa dei ha kawei ka ïing kaei kaba jia. Ka long ba na ka liang kpa bad na ka liang ka kmie ki poi sha ka jingmai ïeit. Balei mai ïeit namar ba i kmie i ong peit. Na ka liang jong Bah P.T. Sawkmie la ong ïa, la ong, la shim ïa kane ka blanket. Hei phim leh re. Ka la shim nga ka kmie, kane ka jong nga. Ka tap miet de jong nga, ym jong phi. Mo. La ai ma te blanket belian namar ba Baptist Sawkmie ai nga kam ai de phi. Mo. Ba i sha Blei ym shim, i Baptist Sawkmie la thoh kyrtiang phi ym shim te. Ban shim ka mo kane de jong nga, kyrtiang la ai ma te belian. Namar baroh baroh sngewthuh ïa u blanket Baptist Sawkmie te. Ïa ym na. Te to, ta ka dei kawei. Bad shu ong skhem na ka liang phi sha baroh sa kynmaw ïa Baptist Sawkmie. Kumba ong mynne na ka liang paralok. Te ka election hi ka la jan. Skhem na ka liang phi na kynmaw blanket buh bha ka liang jingstad ka liang jingstad buh bha to. Ba ai Baptist Sawkmie. Ka la sha na por election na kynmaw Baptist Sawkmie ong kane, oh, Baptist Sawkmie. Ba thep da ka bom ni kan. Ai na kynmaw Baptist Sawkmie te. Ïa ym na. Shim ïa ka kata da shim ïa kynmaw Baptist Sawkmie thep da ka bom na ka liang phi. Te nangta pat de ha kane ka por mynta, kane ki shet ki tiew la buh hanei, Sintex la buh hanei, tarpal la buh hanei, bad kumjuh shuki. Bad kum ong mynne na ka liang ki paralok ne ba seng la kynshai. Te la kumno kumno ngi skhem ngin ïa pyrshang hi mynta shuwa Christmas. Shuwa Christmas ngin ïa pyrshang ïa katu ka solar light. Mynta na ka liang jong ka shnong, na ka liang ka shnong ha ka 20 tarik ngin ïa pyrshang shnong. Ngin ïa buh shuwa mynta san tylli mynta kine ka solar light hapoh shnong. Te na ka liang jong ka shnong ha ka sngi ba 20 tarik nga la buh lypa don rangbah hanei. Peit phi mynta hangno ban buh. Hano ka jaka kaba dei ba ngin buh shuwa kane ka solar light hapoh shnong san tylli shuwa ngin buh hangne. Ngi la ïathied da bha. Te khnang ba kan ym duh. Bad ha kajuh ba kan biang ka bit na dong sha dong khamtam bit biang kan biang kan shai. Ba ka ïa ka ïeng ruh. Ngi la ïa na dong sha dong. Te la phah la ai order mynta ki la tei mynta taïew. Te long ba lah hi ka mut ha ka sngi Christmas. Bad na ka liang jong ngi shu ïoh ka solar light. Ka solar light ha kane ka shnong hi baroh kawei. Kata ka la biang na shnong ym don jingmut jingwah. Te pat na ka liang jong nga ki don ki paralok kiba ïa kiba ngi la aiti ha kiwei. Nga sngewthuh ma nga ruh namar nga la ai pisa ha ki. Ba kin lap nym noh ka long ha kane ka Christmas kin buh solar light hapoh ka shnong. Te bad ha kajuh ka por ong mynne na ka liang jong Bah Seng ruh ka surok hanei jar khat kumto ïa bun kam bun jam. Te ka community na ka liang jong na nga ruh namar ki don ki paralok kiba la aiti ne ka kam ki long kin ïa repair noh. Kin ïa repair noh na ka bynta jong kane ka, na ka bynta jong kane ka surok. Namar ka surok hi phi sngewthuh kumba long mynta hi ka long ka donkam haduh katta katta. Te nga shu long tang kata ka jingpher nga la shong kane mynta nga pyrkhat. Ka sa poi hi ka por ba hapoh Umjojo. Umjojo ka ba sa poi ka por. Skhem ki trai jaka. To ki don kiba dei trai hi. Don ba dei don trai jaka. Ka sa poi ka por. Te ka sa ai na ka liang jong ki haba la i ka jinglong jingman jong ka shnong thaw ka long peit. Kane ka shnong Umjojo baroh kane noh jong phi. Shim ma phi, peit ma phi, kiba dei hok ban shim, ïa shim. Ngi ïoh ban leh bha, ngi ïoh ban shna ïa kata ka por ngi shna da ka surok bah, da ka surok rong. Ngi lynti shna por kyndong shna ïoh shna. Te nga da pyrkhat mynta ki don ki jaka, ha kata ka por shna don ki jaka. Ba kane ka shnong ngin ïa buh khyndiat mynlehkai football. Ka skul ruh ngin ïoh leh bha, baroh khoit hi, ngin ïoh sa poi ka por, ym skhem hi. Te community kan sa poi hi ka por, ba kumba long mynta hi, ym lah shuh pynkhih. Ïa ka shnong Umjojo ym lah shuh pynkhih, ïing sem ym lah pynkhih, ne ngi kwah ngi ka jinglong trai. Te phi sngewthuh ka bha, nga sngewthuh phi kumjuh, te sa poi ka por. Ba ki trai jaka, ki sa ong peit na ka liang jong phi, ba kane la shnong, la long shnong shnong thaw, te na ka liang jong ngin ai suk ka basan. Leh phi ka ba donkam. Te community kata ki sa poi, ba nga na ka liang jong nga pat de, ngin ïoh ban leh kham bha. Ngin ïoh ban leh kham bha ïa kaba dei jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Te to kumba long mynta hi, ngi sngewkmen ka shnong mynta ka ngi la nang heh na, la nang heh ka shnong. Te nga sngewkmen ki lait nang wan, ki nang kam nang wan. Te ngi community bad wei wei pat de, ngin nang leh, ngin nang leh kham bha. Ngin nang leh kham bha na ka liang jong nga ha kaba dei bad ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Te to nga sngewkmen ha kane ka por mynta. Ha kaba dei bad kane program jong ngi. To kane program jong ngi ha kaba dei bad ka Umjojo. Ka jingshisha na ka liang jong ngi, ngi kwah lah kumno ban don ryngkat, ban don ryngkat lang ha ka program kaba ngin khot. Hynrei shane pat de ka shu jia ryngkat namar ba baroh ïa bun kam. Hane ïa bun kam, bad nga sngewkmen bha ïa la ngi kumno kumno ruh, don haduh 20 tam kiba ri masi. Mo bah mo. 20 tam kiba ri masi hanei. Te baroh ba ki ïa bun kam bun jam la ka jong ka bylla ka sngi. Nga sngewkmen hi kumba long mynta hi. Cooperative Society mynta ruh ka don ruh, nga sngewkmen ba ïa trei bha. Nga sngewkmen na ka liang ka shnong ka thaw. Itu kiba ri masi. Khamtam na ka liang jong phi, nga sngewkmen ong ruh, nga sngewkmen ba phi trei shitom. Te kane ka por mynta, kane ka por ban trei shitom. Hei, ngi baroh shi katta hi ka long kaba dei bad ka dud. Na ka liang jong ka dud, ka jong shi katta ngi la leh jong ngi depend beit ha ki briew kiba nabar. Ngi ong uba lah ban ai dud ïa ngi, dei pat de tang kiwei pat de ki jaitbynriew. Khamtam ngi tip ha tu ka por ba kiba ri dud ba kham bun de ki Bihari. Ïa bad ngi sngewbha ngi na ka liang jong ngi ka dud ba ngi ïoh tang Bihari. Te ngi sngewkmen ka dud kaba ïoh mynta hapoh jong ka shnong jong ngi. Bad kumjuh baroh ka dud kaba ngi la ïoh na ki shnong ki thaw jong ngi, kiba na ka liang jong ki Khasi jong ngi. Ki Khasi jong ngi ki bun kiba ri masi, ki bun kiba sam dud, kiba ai dud ha kane ka sngi mynta ki trei shitom baroh katta katta. Te mynta ruh nga sa leit kynduh mynta bad kawei na ki Hill Farmers Union, kawei na ka seng jong nongrep, ne ba rep masi, sha saw seng ne kynduh bad ki. Namar kumno rukom ban ai, ban nang pynheh, ban ai jingïarap na ka liang jong nga ha kaba ri society hangtei hapoh Umsaw Mawjrong. Te kaei kaba donkam, donkam na ka liang jong ngi kano kano ka kam ngi donkam ban trei shitom. Ka jingkyrpad jong nga na ka liang jong ngi hooid, kaba ri masi ka long eh haduh katta katta ban ri masi. Donkam na ka liang jong ngi ka long ban aiti met bad mynsiem. Pisa la sngewthuh kham bha. Mynstep ruh kano ba la khie, la khem dud, ai dud, ban ai dud, ban la donkam sa kiwei, leh thoh phlang kane, ym ïoh ki ïoh ksar. Te na ka liang jong nga, pynban ka por ngam ju pynshitom mynta hapoh shnong hapoh thaw. Nga tip na ka liang ïa kawei ka long ba na ka liang jong ngi hangne ba bun mynta na ka liang jong ki nongshong shnong, na ka jong, na ka bun kam haduh katta katta. Te nga sngewkmen, kawei ka long to, kawei ka, na ka liang phi seng la jong ne ka kam. Hajrong ka por long phi ai kam ba jam. To wat hapdeng jong kata ki don kiba kham bun hi kiba trei ka kam masi. Te ki don ba shabar ruh ka long la ka jong ka jong. Te kiba kham bun pat de ki don kiba bylla sngi. Ba bylla sngi, kaba bylla ba kito kiba nongri, ba ri masi. Namar ka jong ki eh bha ma ba de namar ba ym lah ïa shah ba ka jynjar ka kam haduh katta katta. Te nga ong tang kane kawei na ka liang jong ngi haba ngi trei ka kam ka jam, ym dei ban ud. Ym dei ba haba phi ud ka mut na ka liang phi, na ka liang jong phi ka long ba phim sngewhun ïa ka kam. Ba phim sngewhun ïa ka kam, ka sa poi ka por da leh phi pynduh kam. Ki don ki briew kiba ud ba ïoh kam. Teng teng haba, teng teng, don teng teng mynta kiba la ïoh kam sorkar. Ki ud. Ki ud. Poi ka por ba duh noh. Balei duh noh? U Blei u ïohi la jong, U Blei u ïohi ka long phim, ba na ka liang phi phim sngewhun. Ba phim hun ka mut na ka liang phi U Blei u shim noh. Te ka mut ta kaba sah ka long ba phi duh kam duh jam. Don bun ki briew. Nga jong kane wei wat ju ud kam ka jam. Ki ba ri jingri mynta ba ri masi shnong. Wat ud jong phi, wat ud ju ud na ka liang phi ka long ba jynjar. Lei nga ong ba na ka liang phi, kata ba sah phi jynjar bad phi ïoh pisa. Mo phi ïoh pisa te. Kano kam. Kano kam ngi trei ka long ngi na ka liang ïoh pisa. Ym dei ba ong ïoh ei ruh em. Ri masi ïoh pisa, ri SR ïoh pisa, hei, ngi ïoh trei kano kam, ki kontraktor, ki mistri, ki ne ki tai, baroh ngi ïoh la ka jong ka jong. Bad kaba kham kongsan ha kane ka sngi mynta. Kaba kham kongsan ki briew jong ngi ki kren ka long hano rukom mynta, hano rukom. Ba katne ka kam ka jam ha Shillong la trei ruh u briew. U trei ruh u briew ma briew jong ngi kim treh. Mynshuwa ba ri Khasi ym don. Ngi sngewkmen mynta ba ri masi la bun. Mynshuwa ba ri sning duna, mynta ba ri sning la ïa bun. Mynshuwa ba ri syr nang duna, mynta ba ri syr la ïa bun. Mynshuwa ba ri dohkha duna, mynta la ïa bun. Mynshuwa mynta ba ïa pynkha pynleng syr ruh duna, mynta la ïa bun. Baroh ki kam la ïa don. Hooid ka sa poi ka por ba na ka liang jong ngi ka long da lade lade. Peit kumba long mynta hangne hapoh shnong phi, phi sngew ba phi mih shibun ka dud. Hynrei ym pat dap ka dud. Hap wan na poh bar. Ma ba? Hap wan na bar ka dud. Te la ei mynta ka sorkar tip ka long ka dud hap wan na bar. Balei phi sngew la ïa bun. Ka Shillong Milk Union ba sngew la bun ha ka dud la pynmih. Hynrei ym pat dap ka dud. Hap shu na bar. Ki ba ri, teng teng ba ri syr, sngew la bun ba ri syr. Dang bun Assam. Te kaei kaba donkam, ngi donkam na ka liang jong ngi ka long ba ngin trei shitom. Ngin trei shitom da lade lade namar ka jingbit jingbiang. Te kumba ka long mynta hi, da dei u khaw. U khaw, u khaw ba na ka liang jong ngi ka long ngi bam ja. Bad u khaw mynta shabar. Hangne ba na katno hangne. Hangne katno ba na ka liang jong ngi ïoh ngi lah ban mih. Da ngi phai mynta ka long wat u jhur. U jhur ba kham bun hapoh ïew poh hat. Ba kham bun ïew hat, u dei na poh Guwahati. U dei na poh Assam. Balei? Namar ngi pat lah. Ngi kwah lah kumno ki nongrep jong ngi hap ban trei shitom. Te kano kano ka kam donkam trei shitom. Haba ngi trei shitom, ngi skhem ngi kham biang kham bit, la jong kham bit kham bit, shnong ka thaw kham biang kham bit, bad ka jylla hi baroh kawei ka kham bit kham biang. Te to ha kane ka por mynta, kaei kaba don na ka liang jong nga shuwa ba ngan shong, te sa shisien nga ai khublei kyrpang na ka bynta jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Blei nang ai phi ka jingkoit jingkhiah ha ki khon ki kti, ka bylla ka sngi, kano kano donkam ban trei shitom. Bad na ka liang jong nga ruh nga nang trei shitom. Bad nga kwah lah kumno kumno ki nongshong shnong jong Umjew. Ka skhem shong shnong Umjew na ka liang phi ba ong paralok, ka pyrkhat bha, bishar bha. kham lah Bah P D Sawkmie ne kham lah da kiwei. Ngam ong mynne Bah Thomas. Namar haba ka kam ka jam nga namar nga la tip ïa phi. Shu phone lah biang. La dong shi dong la tip. La dong shi dong la tip ka jingdonkam ka shnong ka thaw. La shu phone lah biang pynbiang ïa phi. Ne kiwei kiwei la shai tang ban leh kynduh ka long la shu sep ei ka por. Namar ki don ki mih khmat kiba kwah ban mih khmat. Ne ka jingeh ka long mynta tang ban ïa phone ruh ym ïoh. Ban ïa shem ruh ym ïoh, ban ïa kynduh ruh ym ïoh. Te nai kren mynta ïa ka jingdonkam. Namar ha kine ki sngi ha Mawlai ki la bun ki paidbah. La ka jong ka jong ka jingeh, la ka jong ka jong ka jingdonkam. Bad ka bynta kaba sah hap ïa kynduh paidbah man ka sngi. Hap man kynduh man ka sngi na bynta ka jong nga. Te kumba ka long mynta, kumba ka long mynta peit ki sorkar. Kane ka sorkar, kane ka sorkar NPP. Peit mynta ka sorkar NPP ka shim beit ba ki nongshong shnong jong ka Meghalaya ki dei nongshong shnong kiba kloi kloi. Kiba kloi kloi. Te na kata ka daw ai skim shuwa election. Mynta la kumno kumno sa tang ar taïew. Shi taïew ar taïew mynta nang lah ban ai skim. Ai skim baroh khoit pynkulmar paidbah. Buh mawnongrim kane katai balia tang ban pynmih paidbah. Pynmih paidbah. Balia ba jan jan election. Ba ki ong ïa u paidbah, ïa u paidbah, ïa u khlieh. Dei nga nga sngewkmen kumba long mynta hapoh Mawlai ym don ba khlieh. Baroh ki Mawlai. La ngi leit shapoh Mawlai Them Sisiaw, Mawseh Khnam, Umrjah baroh khoit, ha Mawlai Pohpdiang, Shrum Shaniang. Baroh ki ong nang lah Bah P T Sawkmie. Balia, namar baroh san snem nga trei ïa kynduh paidbah, nga shem paidbah. Ne ki don ki briew, kaba shong ki don ki briew kiba ithuh ïa paidbah tang ha ka por donkam, tang ha ka por la jan election. Te nga don ka jingkmen kaba khraw, nga na ka liang jong nga sa shisien pat nga nang jop biang da ka jingkyrkhu, da ka jingisynei ka jong U Blei bad kajuh ka por da ka jingïarap ka jong phi. Ka jingkyrpad na ka liang jong nga nangne shakhmat. Hapoh shnong, peit ka shnong Umlajaw dang kham duna nongshong shnong. Te nga kwah na ka liang jong phi sha ban suk mynta na ka liang ka shnong. Ban suk ki longkmie na ka liang shnong. Ban suk na sha dong. Hap ïa long kawei. Bad ong mynta na ka liang jong ngi ngi don hangne. Ka don mano hapoh Shibuk mynta hangne ngi don 100 vote. Lane 100 tam. Te na ka liang jong ngi ong to ïa to ïa to ruh biang, to ruh biang, to ruh biang. Kata ka mut phi buh jingeh na ka liang jong phi. Ngi ong phi wat baroh chirup hapoh shnong poh thaw. Sha Bah P T Sawkmie, sha ka UDP, sha bad sha ka bom baroh khoit. Te ka suk ïa nongshong kam shnong. Lashai hapoh shnong peit kumba long mynta. Hangne haba wan kano kano hangne baroh shi shnong. Ym lah ban ong ai tang shiliang shi tang shiliang. Ym lah ban ong ban ai ba don ba hapoh shnong, wan shu ong noh ki wan shu shnong kumto. Ka shnong hap ai lang, ym lah ban ïeh. La ka dei kano kano hapoh shnong. Te nga kwah haba na ka liang jong nga nga pyrshang ban leh lang ïa baroh. Te phi ruh ha kane katei baroh hi ban wan sha ka liang jong nga. Khnang ban jop, khnang ban ïoh ban ai ka jingshakri kaba kham bha, kaba kham tam ïa ki paidbah. Te nalor kine mynta ïa kiba na ka liang jong nga ngin aiti ïa ki guitar guitar. Nga sa aiti ruh sa ka pisa kaba 20,000 na ka bynta jong ka kyrkhu shnong. Ba kyrkhu shnong ne 20 tarik, ba? 20 tarik kyrkhu shnong. Na ka liang jong Bah Thomas, na ka liang jong paralok jong hep, ki la kren ruh ïa ki paidbah. 20 tarik kyrkhu shnong. Kyrkhu shnong 20 tarik, peit na ka liang jong ngi la pynkhreh mynta da u sning. Tang da u sning kata, u sning te la i kumar ke u sning te. Ong u sir la biang. Ne khot u masei ne, u masei la ïoh 10,000, u 10,000 te na u masei ne 10,000. Ong u sning la biang. Ïoh peit ngi na ka liang jong ngi pynkhreh bad sha, la pynkhreh bad sha. La kum i bam khana Christmas New Year. Hap rap na pei mynta ka doh. Haba ka doh lypa na siam ne don doh no. Ka doh lypa na siam den leh ïa kata ka doh. Ym em. Hap ai da u MLA la ka jong. Te ka la pynkhreh 20,000 nga sa aiti ne sha ka dang ba. Namar ka kyrkhu shnong jong phi. Tang ba tu ka sngi kaba kyrkhu shnong, ngi skhem na ka liang ka shnong. Hap pynkhreh ka jia ka sha bad ka jing ka jia ka jingkam baroh. Te na ka liang jong nga hi ngi nang don ryngkat bad phi, ngi nang trei ryngkat ryngkat. Kano kano jingkam nga don ryngkat na ka bynta ka jong phi ki nongshong shisien. Khublei shibun, khublei jingmut, khublei nongkyrkhu ïa phi. Ai ka jingkoit jingkhiah na phi, ka Christmas ba suk kaba kmen. Bad ha kajuh ka por shem thymmai kaba kmen. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong nga, nga ong ïa kine paidbah. Na ka liang jong nga nga pynkynmaw shisien ba 2023 election. Na ka liang jong phi sha, sngewbha ïarap ïa nga. Ba ithuh khana ïa nga canvass nga. Hapoh taxi. Shong taxi, ha shong taxi sngewbha ithuh khana. Shong maxi taxi ithuh khana. Shong hano ithuh khana, ha bus ithuh khana. Hato sngi don kmie jong paidbah, ha shong taxi la ithuh khana ïa phi. Don ba beiñ ïa phi nga ai pak na phareng ïong. Ba phi nang sing phareng phi um nang balia. Dom nga ai biang phareng meeting kata. Ïa balia namar ba kai beiñ ïa phi. Mo, te kata ka dei ka jinglong jong i paidbah ani sngi nga sngewkmen, shnong shynniang baroh khoit hi. Tang baroh ngi la canvass. Ban sngewkmen khublei shibun baroh baroh hi ki ong ban jop bad ki sngewkmen. Te phi shu da kumjuh. Te khnang ban ïoh ban ai ka jingshakri ong mynne Bah Thomas. Te ka bynta ba sah peit na ka liang jong nga. 5 snem. 5 snem na ka liang jong nga. Namar phi sngap de tang ka sngi ban thep vote. Kine kit ki wat pynsep ei. Wat pynsep ei na ka liang jong phi ïa ka vote jong phi khnang ba lei phin da trei sngewkha phi sngewtynnat. Phi na ka liang jong nga nga sngewkmen, Bah P T Sawkmie la kyrshan la ïarap ïa nga katto. Ka dei ka bynta jong nga hor kit hor dam hap leh beit, hap leh ban thep. Hap kata ka hap long kata hai ken. Khnang ba lei phi sngap phi sngewhun, sngewhun ba lei. Namar nga la ïoh ban kit khie. Bah P T Sawkmie la kit khie ïa ngi, ba ngi kit khie ïa i, ba kumjuh ngi la pynjop biang ïa i. Kata ka dei ban na ka liang jong ngi long ha ka rukom. To khublei shibun, khublei shihajar nguh, ani ka por. Happy Christmas, Happy Christmas, Happy Christmas. Bad ka jingkyrkhu ka jong me, bad ka jingkyrkhu.